Aku beli sebun pergi pelak borok. Kiba jukursan yang anak post kepor kiba epic ini video bat kiba komen ru ha di comment box te ngamla aku beli pi ya kijing yai pai jong pi ek video bat ya kijing kerpat kijong pi ayo ilang ba ki komen te skawai ngapan map na kidau bom la kiar ha kabang ngam syam la syu banwan ra ek video lam ta kijing hikai ya kat kum kijing don kam jong pi te ngapan map namar kata nak kita bom lakir ngam syam lala tan roi mentang lawan biang nakam ta ban ai kajing hikai phi kajing dei bat kajing tem gitar lang ba kisur jingrwai te mentang hikai ka wai ka sur jingrwai ka bakarteng amazing grace te ngam persang ban hikai suki hakar kom khaba sop bat kaba simple bha namar ba kan ke jingrwai ru kalong ka bakham suk bangin nang hakurkom ka ba suk bat ka bacem tementangan ya sedang no ban hikaya kan ke so jingrwai to ka jingrwai amazing grace how sweet the sound ka jingrwai niam tegi khot ngin sedang na uji uki ngin sedang na uji ka combination kan ya G C angta D7 D major pai bahagi nagi khot ki ba ngatharai phim pat syam layo khamtam udi 7 pai bha ka finger position kalong kumne ka first finger ha o second string ka fret ka baning kong nangta ka second finger ha o third string second fret nangta ka third finger ha string uba ningkong ka fret ka baar kumne dei u D7 nang ta chu ngin atlang sabat uwai pat ukhon dei u G7 pai ba G7 ka first finger kan syong ha first string ha ka first fret nang ta ka second finger kan syong ha fifth string second fret nang ta ka third finger ha sixth string ha ka third fret G7 kini kindai ki combination ki bani yai lang ha ka to ka sur jingrwai amazing grace yan sedang suan uji to ngini pai mata ya ka strumming pattern kalong kayai kumne pai bhai kini ki kiti up down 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 nangta G7 stang suan au G mo G la dem mentang pe G7 up down C up down tadi up down in poi biang hau G down tengin yai no sendon bat ka jingrwai ma pai bhai kumne lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Kamsuki. Amazing grace, how sweet the sound that saved life. I once
pin kham suk shu pidon kam ban le su kham suki shu ba kan irap ya phi ba pin la kloi ban tem lada pin prachang sundon da ka ba kham sted te kan bu chinga ya phi ba pin la namar kata pidon kam ban le suki ba bat hadin ba pilala da ka ba suki pila ban le kham sted le ni kham kloi hadin baik bahas up down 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 down up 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 down down up down down up down saya cisin down up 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 down down up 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 down down up down up down up down tang kum nei te sadang le ma phi ya kan ka bentang ngai pin la kham kloi da ka ba pin le tista bat phi yasha pin sala kloi na mat kam da e than kan ka sur bat ya ka strumming pattern ru ka basuk tang up down la biang ki chord ru tang kum to sedang G D7 C D D7 nang ta G E minor nang ta D C G tang kum nahi te kublai session part epi barok khoi perlong ngin sai syambyang ha ka video ka ban sawan ngan sai kham klohi sa kwe pat ki so jingrwai ngan ai sa kwe arteli ki jingrwai hadin nang ta ngin sale sa kwe pat ki baram kam kum ki scale bat kwe te kublai shibun ngin sai syampat ha ka next video